Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. Bat like share ya ki video jong ka channel. Paling yasno bat ka rindi. Nado meno ngila yasno bat ka rindi. Kini kidi jingkli jong babon halor ka yasno ka jongi bat ka rindi. Tem tangan batai kendiat. Siapang ka yasno ka jongi bat ka rindi. Haus nam kat kendai spa sau penyo. Ka sorkar parang kala ajing dai lu ceka rindi. Bat kala don kawe ka kot aj. Jika belatib da ka instrument of accession. Kabadai ka kot an ban pasan ya kisim ki bahap hapo ka jing sensar jong ka sorkar parang. Hato ki kwa banasno bat ka rindi ne ki kwa banasno bat ka Pakistan. Ka Pakistan kata ka por ka don arbenta. Ka East Pakistan bat ka West Pakistan kira nga teli ke ka East Pakistan kadai ka Bangladesh bat ka West Pakistan bat kadai ka Pakistan ka pementa te hakata ka por ka sorkar parang ka pasan ke nyikis im ki bahap hapo ka jing sencar do ka sorkar parang ki kwa banasno bat ka India ne ki kwa banasno bat ka Pakistan kisim khasiru hakata kapor kidang hap hapo ka jing sensyar jong ka sorkar pareng bat ki haban sanya kene ka instrument of accession te nakaliang jong kisim khasi hakata kapor ki kwa banasno bat ka ri India nadu kata kapor ba pasan ka sorkar pareng ya ka instrument of accession ni saya sno no bat ka rindi te mangi hakata kapor ngidang hap lang bat ka asam ngidang hap hapo ka asam haus nam khat khandai spa sau punyo ka asam ka hap hapo ka jing sensar jong ka sorkar India bat ka asam kelayo ya ka jela kum ka we ka jela jong ka rindi haus nam khat khandai spa san pho bat mangi hakata kapor ya ka balakan thup ya ka Meghalaya ka Nagaland ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh ki hap haka asam ki hap hapo ka asam te menta perlo ngan batai nadu meno ba ka Nagaland ka Meghalaya ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh kilayo yala ka jong ka jela bapura bat kilay klat no bat ka asam nadu meno kilay klat bat ka asam lanne kilayo no yala ka jong ka jela ka bapura te mentangan batai bektang siapang ka jingyo jong ki ya ka jela ka bapura Kanagalan kalayo ya ka jela ka bapura haka sitarik udisembar jong usnam khat khandai spa driu pulai ka Meghalaya pat kalayo ya ka jela bapura haka arpoi tarik u Januari jong usnam khat khandai spa nyopoa ka Mizoram pat kalayo yala ka jong ka jela ka bapura haka arpho tarik u Februari jong usnam khat khandai spa prapunyo ka Arunachal Pradesh ru kalayo yala ka jong ka jela haka ju ka tarik ha uju benai bat ha uju usnam bat ka Mizoram haka arpho tarik u Februari jong usnam khat khandai spa prapunyo haswa jong kane ya ka Arunachal Pradesh latip da ka North East Frontier Agency tane ka NEFA te perlok kinegen kidau jong ka jingasno ka jongi bat ka sorkar India te ya ka Meghalaya nagaliam jong ka sorkar India kala ai ya ka 6 schedule haka artarik April jong usnam khat khandai spa nyopho kataka autonomous state
bat kala tray kamru ka sekidul hakata kapur te mangi parlok haka jala ka jungi ngirang don tangi ka sekidul bat ngimpat yo yaki we ki an ki baklai ki ban jada yangi na ki an jong ka sarkar India te hakane ka por ba ka sarkar India kalau ayangi ya ka autonomous state lene kala pentrika mereka district council mangi ngirang hap hapo ka sarkar Assam ke hausnam khatlai spa nyopho ngirang hap hapo ka jingpe jong ka sarkar Assam watla ka sarkar India kalau ayangi ya ka sikhido bat hadu mata ka sikhido lane ki district council kidang trekam haka jela ka jongi ndrei menswa hapor bang ngirang hap hapo ka jela Assam ngirang don ya kata ka paratul kai yada yangi hakata ka por ka yada ya ka jinglet don bor jong ka sarkar Assam ndrei hadin baka sarkar India kala aino yangi yala ka jong ka jela te ka sarkar India kala weng no genya ka paratul bat kala bu no daka paratul kene ka paratul ka ai ka sarkar India namar bang ila yo ila ka jong ka jela ka bapura bat kane ka jimut jong ka paratul kalong balada ki an bala thau district council hakane ka jela ka jongi ki atin khu bat ki an jong ka sarkar jela te ki an jong ka district council ki yap lo ke bat ki trekam tang ki an jong ka sarkar jela te na kata kata ke na kalian ka jongi ni don kam hiban pan sadaki we ki an ya ka sarkar India khnang bangin la ban yada ya ki jingle don bor ya ki jingwan muslie jong ka sarkar India namar bangi de ki ripat ni don yala ka jong ka riti ka dustur yala ka jong ka jingit yala ka jong ka rukum im tengi ya pher bat ki rithor don kam ken ban protect ni na kalian ka jonga nga support nga kersan ya ka jing keren jong iba ardan ka por ba iya taini bat ki armut ki loyar iba Erwin bat iba Robert John nga kersan ni iba ardan nomor ba i dawa ya ka artikel 371 ringkat bat ka sekidul te kala don lupa dia nak ka jogi dawa saya ka artikel 371 bat iba ardan i klam ong ba in penduno i ka district council ndai i kwa ba kin don lang bro arteli ka artikel 371 bat ka sikidul kumbalong ha Mizoram ru kidon arteli kidon ya ka artikel 371 bat ya ka sikidul tang ha po nagalan de ka don tang ka artikel 371 nrei kam don de ka sikidul namar ba kan nagalan hakapur baka sarkar India kalau ai la ka jong ka jela ka klem ai ka sikidul bat nakaliang jong ki padba hanagalan ki klem pan ki klem dawa hiru ya ka sikidul te de na kata kata ken baka sarkar India ka klem ai ya ka sikidul hapo nagalan nrei ya kami soram de kala ai lang ya ka sikidul bat ya ka artikel 371 ha Mizoram de kala klain bhage kumjuru hanagalan ki anjong ka sarkar India ki bawan musli hanagalan ki klam la re ban trekam namar ba ka nagalan kala don ka artikel 371 ndrai omaro mo ba ka artikel 371 kala ban yadalut yaki jing musli yaki anjong ka sarkar India ndrai ki don ki an kiba ka artikel 371 kamla ban yadalut ndai daga jingdon ka artikel 371 kala yada 80% kala la ban yada naka 6% 80% kala kan ban yada yaki an bat yaki jing musli jong ka sarkar India den nakata-kata nakaleng ka jonga nga kersan ya ka jing dawa di bardan ya ka artikel 371 nomor ba lalu bangiladon ya ka sikidul dan kam kan ban perklan ya ka sarkar jela banyata ya ki jingwan musli jong
kari India yang ki ripat yang ki jadwal ki badon hakane ka Meghalaya te parlok tang kini ki jingpensai ki jonga nadu menu bangila yasno bat kari India namar babun ki ba lakli rei ki shukli bat duna kinong juba phalo kani te nakaliang ka jonga wadlang amla ban pensai be thik pathik wadlang amla ban batai bni rei ngala yo ban batai lingkot te phi ba nadu kapor ba kifasan ya ka instrument of accession ken nilai yasno no bat ka India namar ba nakaliang jong kis im jongi ki klam sandre ba kinyasno bat ka Pakistan re kisan hakato ka Quran ka instrument of accession kisan hak ka instrument of accession ba kinyasno bat ka India den nadu kata kapuar ba mangi nilayasno bat ka India te parlok kublai sibun ba pilapet ka video so haban like bat share ka video bat saya subscribe dulu ada pisang temai ha ka channel nomor ka channel ka dei ka channel ka bat temai ka junga mensuang adon da ka channel rei mata ka please mai da ka channel nomor ba ka don jing thut ka to ka channel mata ka dang penbet ya ki kendum keram jo ka to ka channel te ngadang pelaj video bet ha ka channel temai ka te kublai sibun parlok ki ka puat ka jupi to blai un kerku yapi ngen saya siam biang hakwe patki video